Kaya ni kapor ngidon hakalenti bangin yelik sora namar ba ngidon ka Bible study sete sepo sora pam somen na man la mandi andristeng ngidon ka jing sekri hang the po sora ngi aingu yu blay ba mentang ila ayat de ki benai na mentang ka jing sekri isngu yu blay ba kadon ka jing tray ka kraw ka jong blay hang the menta but ni angnut ba ki brukin pediang yu jisu namar ba kalau ada ke portat pula janwan isngo kuno ba bijoy ngira ingo iblay ba kadang ni ba bijoy ru ya punya keren lang ke por mentan modon ki bru ki ba ong ba ndon kamban ya lap ya ke gospel ke jipet em kan long be simet ngin perkat pitang yela di isngo kuno ba bijoy lor kata gan ke pastor ni nang perkat ya kata ba kata ka dei ke ba ngi kum ki syakri ki jung trai bangi wan la pha yang ngi la jit la khot yang ngi ban wan sekani ban yalap ya ke tin ki jung blai ra ki don na ki syakri ki ba le se ngam tep ki ngau thu na kim ngau thu ya ke e ki ba la khot ya ki hari ki ong ba ka ba ngin em simat kam tam ya ki kristan mo ki belong in general kan hoi kinang bodor be ban su em simat la yang le yalap iki wei nomor boleh yala dia ringin pala ni man pun kue nang kuno se ki weda nang kuno ba bijoy fiam kadai pastor ai te kom no ka khtin ke jong play mo bijoy fidan pen kan ma ngi na khtin ke jong play bo jisu ong kom no shabun le no shabenang ma ai ka khtin jong play ka ong ha ka gospel ke jong Marcos kan riu lalu khat san ter ka kren shai ka la pha ngi sekani ka lajit la khot yang mo ban long ki senran bagi nyalap ya ke gospel bangi lech ki benreu baro ban nyalap ya ke gospel kata ba nyo ban penim ban baptis ya kiru kata gede ke bau try syabun kiu no syabneng ha wong penlong senran ya baro te gede kata ye ke bang akwa ban ong ni por ba kum ki syakri ki jung bleng is ngok thu ba ide ban yang ban nyalap ban penlong senran ya kita ki benreu baro kumbau jisuhi dalade ulaong syaba unlej ban kiu no syabneng mo pastor ko ong ta mo ong ba tifin lech ke prothai ben yalap ke gospel seki ben riu baro tiu tau banget bat yo pen baptis an penem riu tau bam ngai te an penrem mde ke ktien jongi kam de ke ktien breu ke tan re ke de ke ktien ka ba kren dau jisu bat ngimla ban pen kelai ke tau ong khilech seka prothai ban yalap ya ke gospel seki ben riu baro tagade kata ka jingkot yang ngi ki banget kalong be mde bangin chu hun no tang halade ni ban chu ngobiang tang halade hendreng ide ban lech ban yalap ya ka gospel syaki ben rio baro ka bamut aduk ka sengi ke jingwan ka jong jisu deng ta ksin jobler ka ong ma tapi joy ka ong ba fi play ka nong ba saung toro khot ba khat sao ka ong ba ti ka ni ka gospel ni yalap hagi ke ben rio baro ti andala dap yalap ti kata ka bakut kan wan tadi ta kabakut peleng kampat wan menta kabakut kelajan baka day yang ngiru banya lap haduk kabakut mde banong ba layo iladi labiang lani balabiang iladi labiang em ujisu ong no ong ba fin iet iki para marjan kum ba iet iladi nganget iladi fikwa amen lech beneng aku no no bijo kadai pastor ai ta bangi la syakri utrai bangi kwa hi bangi trang dik dik hi bangi yo ban lech syabnang kai ka banga nga syam ila dia le man kasngi pastor ngapen kre ya kata ka bangam tip ya kani kasngi la utrai wan no kani kasngi lene ngai mu utrai la da umpat wan yang yo hi kum tu ban yo ban ya thu ya ka jing kraw lene ya ka gospel ku jung trai kata ka dei ha ka jing em ko jonga ngai kai ha yeng ro kum ju tai kun ki bangi de ban pen kre ya kani kasngi ba kata ka jingwan ku jung utrai te ai ngu utrai ka bo dang pen slam kata ngi dang yo ba ki men sem no ha ka sngi ku jung utrai ka por ku jung utrai bat ngi kam ya dei te dei kata hi ba ngai ka utrai udang terang ya baro ba kin snow kin pediang ya kata ka gospel ka tin ku jung ka dei kata hi pastor ai ngu ibleng ngi ba bijoy ma iru men shai di reunion isung so biang mi kata ya thu kan niat saya la de ka lang no men shua ka chingim ka niam ma ka chingim ho trai menta hoi men shua banga menshua ngadang syakri hoi ngampat sengu thu ngasyulong ngasyebut bat ki we kajing syakri ke junga hoi ngadon ni kajing songsiat rei ngadon be ha tu kan niam bangai ya ke ei ka ba
ka bom dei ka bom dei na ka kitien ke jong blai nganget ya kata ka ba bom dei na ka kitien ke jong blai ki babon ba nganget ya ka long ke jing hikai kita ki puris kamu ki ong ba ki jing hikai temen ba nganget bon ni kata te onda ngala syakri ru yu try ke ba penlong yang ba ngadon hi kata ke jing syakri yu try re ngamla ban mi nang tan mar balai namar kadon ke jing pen sngau le ran te kata ngas ngau thu bau soitan kwa ban pelat yang ibna ban mi yang ana katu ke jing long reunium ke jonga te kadai kata hi bau try onda ula keren syekren mar ke ka badon po don junga nadu banga sedang banga kwa ban syakri show try ke ba ka sam or fly ke pen kan mau yang bat kumju ro na ka probab ka ba khan reut khot bar pho khot wang butau ba pen ko ngu ya ke kitien ke jong blai siam ka ba bah kata ka de ke kitien ke jong blai ka ba pen kendu yang ade namar kata banga ino ya ke jinglong niam ke jonga ngami no namar ba kamdon kata ka nongrim ka kitien ke jong blai kamdon bakim tre hiru ban bot ya ke kitien ke jong blai ha kata ke jinglong niam ya de namar kata banga ngasngu thu ya la de ba bangan syong ha katu ke jinglong niam nganom yo ya kata ka beneng lalong kum ba ong kini kiwei ba bangan lech sedujok kam lele ngasngu bakum basuk hi ban lech sedujok kumbanga dang yo ban ekran bodu parlok junga katu ni ngakeli uang shano pin lech yong yang abanga ngan lech sedujok tengan ong iba kalong ka basuk mo ba pin lech sedujok wa bangi syong ha gini pertai la dakawan genu ke jing tang mulu mala isu ke dia la dakawan ke jing pang mulu mala lening yo kum yo ot lening kom yo jentut lane kum ta ke jing yo ke jing pang ngasngu pang da tang jentut ru kala pang hadu kata-kata sidung wi sya ru ke jing pang ta khlut mulu mala ro ani lali hospital dujok lite tekat no tam le kita ke dujok kedai kata hi kata ke jinglong niam ke jinglong riu niam jonga mensua ladang perkhat menta bangala yo shayu try ngasngu thu ba katu kedai shisha kata ke jing tap matla ke sultan babon ro ki parlok ki bahi ngasam ro ya kata kidang don hi ke ni ke jinglong kim pat sngu thu ya kata henry ke banga nga syam mele de ngakwa hi baki kini ki parlok ki bakin mi no na kata ke jinglong niam bakin pediang ya ke kitien ke jong blek ba kitien ke jong blek ya try menjab or bidang long niam ru piong ngabiang mi la de simet mo hoi pastor dan kameli alam rumah sebiang tang wala al yo program ila di la sebang mo snow sarong ndai tang snow bang snow sarong pastor untip ya ke bro snow sarong ba ya kata ke jinglong ru niam hang ta ban ya lap ya ke we empat nang pas snow thu ndai tang yo tu ban sipen crash kot ad kot grand pat ya ke kadon kata ke jing snow sarong si dekol la biang itu ad kol la bun pala no biang ele mo kata ke jinglong niam ke bampat snow thu ya ke bangi shisha bangi syam du try ndai ngai ngu try menta ba shisha ngai yo bangi syam u try upat snow thu abanga pule ke kitin ke jong blai ru namaru mensim ko jong blai upen syai ya kata ke banga ngapule ada ngamla ban snow thu ban pensyai menta ngai sya skori syakri ke jong du try kum pastor ngai sya sngap ke kubor ipen syai ke banga ngam syai kata ke kitin ke jong blai mar ngi yai pule ngai wat u try tengah dah mi no nak kata niam ngakenturo ya ki parlok bagi dai ban mi no nak jinglong niam namar kata jinglong niam kene kitin ne fi kan ma ba Nicodemus udah nak niam de pasta wan ban kendu yo jisu gentu yo ong de ban kapat ya me kamot de ban mi no de ban mi no kumbau khlong lapon ye u ka khpo jong ke kemi de ban kharu habala biang kapor adap khandai benai abu mau yo breu khlung haga khpo bandon khandai benai kalong kum juru yo wei pu yo breu badan naga perthai katuk ani por ula bandon naga perthai andala biang ga por u haban mi no naga naga perthai ukran bu kentu ya uni reuniam Nicodemus ong deban kapat ya me lada memka lada mem yo e kata ka jing kapat menom i ka hima ga jong play lada medang sa akan ga jinglong ka kum ka ni medan sa akan niam ka rukom medan ta ka jinglong parisi o mela ta ka kerdan la he ba ka jinglong romo la yo burom ha hi henry lada medang sa akan niam jisu ang Nicodemus akut ke jing em ga jong me tadeng tau ang lam dala kapat yu brio ekonomi hima ga jong blai Nicodemus jong sa lengo wong kum non kapat yu brio ha bola temen ha tu la ban sut pat la ne ban rung pat sega khpo ga kami ga jong ban khai u jisu ong ga tau ong shisha ong ame shisha ong lam dala kapat yu brio ani lam dala kapat yu brio naka umban no men sim onom la ban lech sa hima blai
Tadeng ta ban lech sa kahimau beli dan kam ban khapat la dadang don agan yam gorkom dang sa agi tu gi pateng la pateng jong pi. Kwa banong fi la da fidang im ha ka bakin cha do hi. La da fidang sa aga ta bakin cha briu ha ka ta ka bakin cha purthei. La da fidang don sa aga ta ka kpo la da ukulung udon sa aga kpo jong ka kemi. La da mlait kha yau tau khulung la tikana bota ukulung un yap bet. Un bam ya ka jaklia jong ka ta ka kpo. Kalong kumju la da ubriu ummi na ka ta ka purthei. La da sa aga purthei. Ubam ya ka jaklia jong ka purthei. Bat ka ta ka jaklia kan pen yap yau. Namar ka jaklia ka kreni ka pop la da udang don sa aga pop. Haga bakin jadok, ka bakin jadok kamla ban penso bahayo blai. Ong ketien ke jong blai. Tadeng ta la dau breu dang sa haga bakin jadok. Haga bakin ja perthai. Atikna bon yap bet ka pop jok kan lap yo. Ong ketien ke jong blai. Akan ma ka por ba bijoy ka por bang nang puliru. Mar ki jing puli ki jing kai teng teng ngo lengo bahayo to ka por ngidang longkom ki student lahi kai ngi. Ba mlei Kilinti baro kilam saju hiana. Kilinti baro kilam saju Kristan udan laga jong kilinti ban poisha beneng Hindu Muslim ki we kinyam. Gidan laga jong kilinti. Man poisha beneng. Tabanga puli ka kitin ka jong blay. Yones ka sound re ujisu ang along mga kilinti. Ka jing si shaba ka jing im. Ndan we pate wala ban lay syukpan re lay tangdang ah. Abang perkat ya kata ujisu ong bai tang mga to bolong kalenti. Ndre ya ke jingi kai ni ambat am ki ong bai ba baro ki don laga jong jing lenti. Nga atu ko por nga sngo bom de sta bani lap ru ong lagi don ke jong jong lenti ten na yung ya lap ngi. La yung ili pen stem ma da ding teng le ya lap di sa kren ben nang teng sa pen stem ben sa kren ki tien ki ba lai po jat. Ten la yung ban sa sitom la da baro ki poi lang sa beneng. Ka kung kata ka jika ita ka syukur te ya kata ka jingat ka syukur wat ya ka ketin ka jong blai ka pen kala kongpong ya ka jing ong ka jong jisu ong dai tang danga tadeng tam dan ka wei pagalenti ka dai tang no jisu dan ki wei pakiniam ngim kran ni ka niam kristan ro la da shulong niam haga jinglong kristan shulong niam kataro ka nomla po ya fi sebeneng kwa abno fi kanu no ka niam kamla abn penim udai tang jisu bat ya kata fidan kam ya ka jing em ka bamarmet ka fiaban ya kendo I dala dia jisu fiaban syami dala dia tran fiaban mi no na ka pertai ka bakran ya ka jing kala ka bamut ya ka jing kala ka bamut ya ka bawan kapat ya fir na ka no man sim filaan batai kendiat mo abi joyce pang ka man sim ya ka ngisngo tho ya ka ka ba ka kitin ka jong play ka kran wangi dei ban pendap ya kata ka jung ka jing penbaptis soit ka bubun bakran ni umen sim khoi tengis ngau thu ya kata ka ka bangi haban pendap namar ka kitien ka jong blai namar bangi wan syakani ka pertai dei da kata ka jing la ka jongi ka jing syakum ki kristan ni pediang ni kata ningkong ka de yang badingi kumba ong bau jisu ulet ni habang pule ka kitien ka jong blai na ka gospel jong Matius mu pastor like hatsan ter ko kren syai ba niha ujisu daladehi ulet ka ka jing penbaptis ka Jordan wan show Yohanes men penbaptis yang te kata ka dei Yohanes ong kumnong penbaptis mga yame ma ribisu ong to sya menta na ba komunikan kalong ka ba dei yangi ban pendap ya ka hok bara kata ya ka hok baro ka Bible Catholic ka ong ba kadai kalong ka jing sandur ka jong play de kadai ka design ka jong play wei breu bala kala ka bamut wei breu bala su uhaban lek sya ka ban pendap ya ka hok baro ani nang ta keren Sofi nang tangis niu I ba ondau jisu ula dam ban le ya kata te ulah hikaya kalenti bang yang idai ban bot ya kata ka kalenti ka bau jisu ong ban pendap ka hok baro ngi ki apostol ondau jisu ula kiuno syabnang ki apostol baro ngi bau Petrus kai ka bau Petrus ule uyalap onda kila kelah bamut kita ki lai hajar mo pastor ulah penbaptis ya ki haka te kata ka dei ka ba keren yang ibangi ngiru habang yui ya ka ba kini ki ka balang ka bisya ka balang ka baningkong ka le ya kata ka bau jisu hikai te ka dei ka yu yang badingi menta bangin pendap ya kata ka jing sya ka jong ka jing penbaptis
Kata kadai ka banganga siam elade. Nadu banga siam ya ka jing penbaptis. Kata nga sngau thu bo min sim ba khoi udon ja po jonga. Utrei ya ka banganga sngau thu open shai ma u. Namar kata ka kitin jong blai ka ba un pen shai mun sim ba khoi ki bro abang ila yo ban pediang ila siam. Kata kadai ka ba open shai nga utrei sim ba khoi ka banga da duai rong alala. Bangan le ban keren ya ka kitin ka jong blai rong alala. Bangan ai bangin slok ka kitin ka jong blai ru. Namar min sim ba khoi da don nga sngau thu ba ladang ngampat sum. Kumbolong ubreu ba tengit te upong ka jan ka ba iu te da lech khmat juki breu te ong basma rengi da la de ban pensum kata kalong ba ngesngu thu ba lasma ubi mala de ban pensum tu mirsim khoi ulawan ban siong apo jonga ba jongi namara ka ski ka balapan baptis yu jisu ka babel ka la pleno ya ka beneng o men simba khoi udawan her ba udawan ban siong hau jisu okay aga ski ka jing baptis ba maksud tunat haga du ka ski so da menang ro kada keren kada ong uni ulang khon janga how bang ye nga so ha e ka bomot la dau jisu la pen i gene kelenti ong along manga kata kelenti open i gene kelenti ka ngi haban bot gene kelenti ta dau ki lang brot ki jong trai ki snap ki sur ki jong o la dam de te snap kat baman mo ka jiklir kolong video ki lang brot jong no video jong ki brio ne video ki lang brot jong jisu ne or jisu ang kilang berat jonga ki snap ya ka ketien jonga jisu kren shay kata ong bat nga itu iki namar ba ki snap ya ka ketien jonga ong nga itu iki bat kibut ya nga kamut kibut ya ka ege bu trai ulai kai ya kata ka rukom ka banin kong ka long be ban let saka hin kong habut ya kata ka di ka ketien ka jong trai ka di ka hukum ka jong u kam di ka request kam di ka jingkerpat sengurit ka jong u yang i utrai udah hukum mengkilat ka perthai ban ya lap ya ka gospel saki ben rio baro bandau langet hab nget chua klum la ban nget hab nget chua andau brio la su to ya ka hok ya ka pop hab nget hadien nang ta u yo ya ka ka jingpen baptis ba dia nang tahu mesin bakoi iwan ha gaji im gaji ko yo pediang ye jing ai ke jong mesin bakoi baga jing kular kalong ya kalong iki kon ki jong ba kita baro ke ba blai khat ya ma hau takade kata ngi haban ya lap ya ka gospel marga babel ka keren ya kata bu jisu pa ki senan menyala upa yang ngi ban ya lap baga kien ke jong blai ka keren ya kata ro ban kni kan that iki breu na ka ding ban kni kan that ta namar ba kading kam dei ka basngo tenat kading kam dei ka basngo bang ka dujok ding lani ka takapung kading ya ka bau blay open kre na ka mentagi taki bam nget chin shaw la pen kre na ka mentau syaitan beki angel gi jango raya kita ki bam nget ro wangan le kam no pim nget ta ndei bun penram utrai ndrei namar bakila don lupa ka jing penram kim nget ya kata ka jing penim isa sa aga jing penram ta badan sa aga jing penram ta plate lang stasi jing penram he haga jing pen pau arpuei pramo pastor mo ong ba kita ki bom ngai ki poi si kata kapong jong kata ka ding jing yap ba kata kawei pastor ba ngayo ban ye keren kini ki don ki parlok ki jonga mo ki belong haga niam pastor kata poi biang si kata ba ki ong yang balai vi don ngidon kam e ban yalap para Kristen kat ni kata kadai ka bah kini ki singi kadai jing syukur ka bang yu iba kimla ban pediang e kitin ki jong ublai da ki Kristen bagi orang balai ngidon kamban yalap para Kristen. Kata kadai kau jing syukur iba syaitan ulah pendon kam ya ki Kristen ban penjot sisa baki dah. Para Kristen ki mlasu ban pediang ya kata kitien ke jong blai. Kata kalong kai trai pastor mo bandang haban keren sepang kita. Kiba kum kita kiba. Kidon ki Kristen sing Kristen. Ki syuka kan yam. By default ngalawan ong mo la syuka biologically naga kami ngajuong ikata ba lada pirung aga sams er kamut fin kelas er tang ba filarung aga ying mani kamut ba filalong Kristen tang balakha aga kali si spa pra mo kamut ra fin long nong nya kali si spa pra na fin kelau tu paramedic na ti doktor ni tu i nurse sang tu tading ta tang balakha ying Kristen kamut ba pila long Kristen dei tangi haban yalap wat iki Kristen ki balak kai yang Kristen ya ki Kristen ki ba layo pediang yang mensim bakut maki ki dei ki nong yalap pat ikim dei su ki nong sngap ki la dei kita ki balak dap mensim bakut
kila kalalong kita ki dan ktilem haga jing tray yaga gospel ding ta ka babel ka ong bangilong kinong ya tray lem badu kris mo haga ta kalang kaga jungo Jesus ong kalang kaga berli kinong tray ki kinget ong duai mo utraun sei ya kita kinong otte Jesus udah sunguk hiado kata-kata habo yui bagata kalang kaga la berli kinong tray ki kinget ding ta i shisha pakapor ke jong tray ro kala jan kalang khasya galak berli ding tang yalap baleng yalap hadu kan ni kam de na kamanta ga jing nong ga jongi ga de nam ta ga jing nong ga jong phi yalap kan ni na mar ngi e ya phi yalap kan ni ikwa bani ilang e phi vindan ha ga hima ga jong blai ding ta ba ngi la yo ga hima ngim dei ki balong khap nap bang chu ngap no tang hala di banong tang bala biang la de la biang ngim dei ki ba khap nap ngi don ya ga ni ga ktien ban sam bat yai sam ya phi ma piru pinyo lang ken ya kata ka bangingi yo amar la fi mes la mes pinom la syu ban le biang ne ban ridu ya kata la ni ban ong ba to tong ines dang me na bas dang si sen bala mes la mes ta kadai kata kadai yangi ban yalap bat ya yalap ya ka ktien ga jong play bat ya ka ba ma piru pinyo lang yau tra he ga jing ga jong fi ba finom do ya ka hima ga jong play tadi ta ka man sim ke jing iet ni kran epi mdai bangi kan tho kan tha no teng hab ai hi namar ba pada syukran jam than ru le se langi kran kalan jenis atai ngin no su tho than namar ga jabing beriu jungi kam laban su tho tadi ngi kran be da ka ba shai ba ka ta ka long pihak ban kala mut pihak ban ngai la da fim pat ngai la pen baptis fi ka ta ka por la da fim pat su tho hab le no ya kata namar ba kato kadai ka jingle niam jingle rukom tip na ai ke sai ngam tip ya kata ndrei ka ba utrayu ong kalong ba ilek yalap ya gospel kita ki banget la da filanget bi asngo ne ka kwor ta ka sngi pi shanga don kam yu jisu pi pediang yu try ba si sino fila pediang yu try filanget ka don kam fi ban let chaka ke jing pen baptis ba fin si pediang ba yu men sim ko nganget bet men sim ko yu wana fi pi yu diang ke jing ai men sim ko knang ba pila ban shakri yu try klem ke jing ai mesin ba khoi ngim la ban skri blai ban ngai pin yo pediang ya kata kabor ba fin yo diang kabor ko mo jisu ong fin yo diang kabor kum ta ken fin long kinong plai nga ha Jerusalem ha Judea Samaria ba do ba kot ke perthai mar ngim yo diang kabor tengin long nong pla kum do kan tadeng tangin duai bu traun ai ngi kata kabor bangin long kinong plai ha do ka ba kot perthai ini do ai ni kabor mentang ka ba bi join duai try Jisu bi ngat wai ko pa bi ni ko por ko pa bi hoja try Jisu bi dwai na banta ki khon ki geometry ki bas ngau ki bas shkori ka kitien ki geometry shisha try bang ida yo shisha ki jingkar khu ko pa bi lamai pastor ko pa bi ba ai ka kitien ki jome ko pa bi kum ju atrai ki ni ka por ko pa bi ngat dwai ka bang yo ko pa bi ban ya kran kum ne ko pa bi pa ka kitien ki geometry shisha bang tip ya ki jing shisha ko pa bi ba ka kitien ki jome ko pa bi shisha ka long shisha ka ta ki jing pen ko pa bi namar ka kitien ki jome ko pa bi ke boong kitien ka long ka jing om ka ni ka do kata ken ka bangi dei ya ka bangin snau thu ba ka ni ka kitien ka jong blai ya ka ba ni ai shapi man ka ski man ka por kham tam bangi yo na ki shakri ki jong blai pastor ba i bet ya ka kitien ka jong man ka sngi man ka step man ka por bangin pediang ya kata ka bangi yo snau na ka kitien ka jong blai ho i do ni ka bible ka kiti ka jong i try ba men ai ki ni ki ba yo snau ya ka kitien ka jong ba kinang shashkor ya ka ni ka kitien ka jong ba kinang tep ba kinang wat ba kinang pediang ba ka long shisha kata ka jingbam namar ka kitien ka jong ka ong om tang do kupu Henry da kitien ke bambi no na ke shentor ke jong blai barok kata bakal long ke jingbam ke jong breu nginget ko pa ha ni ke por ba men ai ba kini ki khon ki jome ki ba yo snau ba ki ba pediang ki ba shashkor ke ni ki kitien ke jong kan da long shisha ke jingker khu ko pa be mana ger khu ye we ba shashkor pediang ke ni ki kitien ke jome trai bang ada dua shisha ko pa be ha ke ni ke por ko pa be ba shisha ki khon ki jome trai kin da yo mat jingker khu leng ba ke ni ke jing ya kren ke jong trai jisu be trai ba men ang ai shu ya ka bor ya ki ba kinang la sha ban snow ya kitien ke jometrai bang ada dua shisha ko pa bi bagani ke khubor ko pa bi kana pen poi sha kita barok ko pa bi ki ba pediang ya ke kitien ke jome ngaduai ban ngada aingu kini ke por ha ke kerteng ke jung Yesus Kristus pan ngadem kini barok amen but amen try nang kerku fi nang ya isngap ke kitien ke jong blai pada filayo jing kerku hi share ru ene ke video shaki wei la fim patla ban yalap daladi ni pelaj ini ki kubor man laga step pila ban bo ka status ke jong pi na pila ban samlem shaki wei ban long ru
kita ki breu ki nong elap yo bentalang ha kata ka jingelap daga ba fishu sam ne daga ba fishu share ye gini ki videos pangai tran ker ko evi tong nya snok tilang ya ka ba ka gospel ka jong try kan poi segi ben rio baro try ker ko evi ngai sai sempat kule sibon amen